Nga ong phi don beit tang sha Umlyngka katba phone ma nga. Ong phi leh sha Umlyngka. Nga leit kynduh ïa ki nongshong shnong, nga ïakynduh ïa ki voters mo, nga ïakynduh ïa ki nongïalam shnong. Ka dei ka kam ka jong ngi. Bad nga i ba kane ka jingtrei minot bad ka jingtrei shitom ka jong ngi kan dei shisha ka jingseisoh ïa kane ka constituency kaba ïeit jong phi. Balei nga ong kumta, ngan ïathuh ïa phi, nga i ka jingtrei shitom jong ngi bad ka jinglah ka jong ngi. Bad nga shait kren, nga shait discuss ïa kane kawei. Ba nga shait kren ïa i ruh ba kine ki snem 2018, 19, nga dang ong ïa i, nga ïohsngew ba ki briew ki ud. Ki don kata ka jingud ïa i Bah Hamlet. Ka don kata ka jingkren la kumne kumtai ïa i Bah Hamlet. Te kane ka dei ka jinglong jong ngi kum ki Khasi hi, ha man ki jaka hi nga ïohsngew, ka jinglong jong ki briew jong ngi hapoh state, ngan ong noh. Shi snem phi expect ban leh lut na dong sha dong. Ar snem phi expect ban leh lut na dong sha dong. Kam dei kaba suk. San snem pat kut, ngi la ïakren lai lai phew jait. Hynrei mynta pat tang saw snem pat kut ruh, nga i ba Bah Ham pat la leh shibun ki kam hapoh constituency. Tip ngam tip, phi kiba don lang ne phi i kumno, hynrei nga ba shu beit nabar te nga hap ban ong ïa i ba ïa katu ka scheme napoh ka soil department phi hap ai lang sha nga ruh. Phi la shu theh lut ha constituency la jong i 12, 13 klur. Te nga shatei nga donkam ki nongrep ki ong kumno mynta phi shu paralok bad Bah Ham. Phi ai stadium i pan ju ai ei shane. Te Bah Ham hi ruh nga la dep propose ïa ki scheme. Nga tharai hap ban pyndep noh mynta bnai March lane hapoh bnai June. Mo. Namar balei ngan ïathuh ïa phi, ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Bad nga i ka jingtrei shitom nga ong ïa phi. Te nga shait kren ïa kane kawei. To long kiba ïaishah. Ngin ïatreilang. Bad lada ngi lah ban long kiba ïaishah, ngan ïathuh ïa phi, ngin sa ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Tang kita kiba ïeng skhem bad kiba ïaineh kin poi shapoh kliar jong u lum jong ka jingjop. Ngi dei ban long ki briew kiba don ka mynsiem sngewnguh ruh khyndiat. Namar balei ngan ïathuh ïa phi, kane ka kam politics nga shim ba ka dei ka kam ïap kam im, ka kam ka dei ba kyntang ban shakri ïa ki paidbah. Te hynrei ha ka kam politics pat ki jingkren ki mih lai lai phew jait. Ban kynthoh kynnoh, ban kynnoh bad Khasi jong ngi lei te ym don ba lah, ngan ïathuh ïa phi. Dei ne ym dei ne? Ha? Te hynrei ngan ïathuh ïa phi, kaba kongsan ngan ïathuh ïa phi, ngi dei ban wad ïa ka jingshisha. Ngi dei ban tip. Lada une u briew u mut hok ban trei shisha na ka bynta ka imlang sahlang ne, lane u shu wan ban leh business ïa kane ka kam. Hynrei kumba nga i ma nga, Bah Hamlet la aiti na ka bynta jong phi lang baroh. U briew u shu don ba sha constituency man ka sngi te da nga te kam lah phi nga. Man ka sngi ba shu don na constituency. Kane ka pyni ba don ka mynsiem shuwa ban shakri. Bad ym dei ba tang ngin shu ïaroh lyngba ki jingrwai, ngim dei ban shu ïaroh lyngba ki jingkren. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban ïohi u Bah Hamlet u nang ai ka jingshakri kaba bha, pynjop biang ha u 2023. Kloi ne ym kloi ïa kata ne? Da phi kloi te hap ïa thap kti phi trai. Kata hi ong ba peit ba pli. Kine ki kiei baroh nga ong ïa phi ba ngin shu kren. Phi ong shisha. Ngi donkam nga ong ïa phi ïa kiba dang biang ka rta, kiba dang biang ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ ban wanrah ïa ka jingkylla. Nga dang biang ha ka rta ne, phi ka rta ban jong nga bad i trai dang mar kumjuh hi. Phin i ngi dang ïa mareh sharum shaneng. Bad da ka ktien ruh biang hi, da ka kti ruh biang hi, phi la i kumne dang biang. Namar nga ong ïa phi ngi wan ban mih shakhmat ban shakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit. Ngi donkam ban sngap ïa ki jingai jingmut, ngi donkam ban sngap ïa ki jingsneng jingkhraw namar ngi long tang ki briew. Ngi donkam, nga ong ïa phi. Hynrei ngi donkam ïa kaei pat ba kongsan eh, ïa ka jingïatreilang bad ki nongshong shnong. Lada kane ka stadium hangne, lada ym dei ka jingïatreilang bad ki nongshong shnong, bad ki nongïalam shnong, ngan ïathuh ïa phi ngin ym lah ban pynïeng ïa kane ka stadium. Ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Bad u nongwanrah skim kumba la kren shakhmat mynne, u la wanrah, kaba sah ka dei hangne. Ki paidbah pat, kumno ba ngin ri, ba ngin sumar, ba ngin pyndonkam hok ïa ka. Nga shait kren ïa kane kawei ka kyntien ngan ïathuh ïa phi, kaba khamtam sha ki thaiñ nongkyndong. Ngi shait shna ïa ki PHC, ngi shait shna ïa ki CHC. Hynrei ynda la dep pat ban shna ïa ki, la dep pynlut na ka liang sorkar. ïa ka pisa. Kato ka CHC ne ka PHC ka kylla long tymmen ka jaka rieh jong ki balang jong ki masi. Te ka don jingmut mo. Namar balei ngan ïathuh ïa phi. Ba shuwa ba ngin leh ïa kiei kiei ngi khlem pyrkhat bha. Sawbang ka buh mawnongrim. Nga te nga ong ïa Bah Ham lada ka kam kam pat sdang ban buh mawnongrim kam long. Ka dei. Donkam da ka kam ban pyni. Khnang ba une u mawnongrim ngan ïathuh ïa phi un ïai long shisha uta u mawnongrim. U ban sah shi junom. Hynrei don tang u mawnongrim ka ïing kam don, ka madan kam don. Kan long tymmen tang ka jingshah tim hadien hapoh. Te dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi, ngi na ka liang ka jong ngi nga bad Bah Ham ngi don ïa kawei ka nongrim ka long ban ai ïa ka jingshakri kaba bha tam na ka bynta ki paidbah nongshong shnong bad na bynta ka state hi baroh kawei. Bad ha kane ka por ruh kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi kum ki nongshong shnong. Ka Mylliem constituency ka dei kaba la ïar kaba la heh. Bad ki nongshong shnong ngan ïathuh ïa phi ki la kynthup. Ka la long noh ka khyndiat ka la leit sha semi urban bad kaba bun ka dang dei ka rural area. Ka dei kaba don bok na ka bynta ka jingïoh jingmyntoi kaba dei bad ki skim. Bad nga ngeit skhem ba i Bah Hamlet i dang leh shibun ïa kita kiei kiei baroh. I Sultanat i la ïathuh shaphang kane ka um bam um dih ba i la shim khia shisha. Bad ngi sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ruh ba u Chief Minister u sngap ïa kaei kaba ngi kren ma ngi na ka bynta ka bit ka biang. Nga tharai phi sha constituency jong nga ruh dum shi dum dam shi dam ngi ïa leit ïa buh mawnongrim, ngi ïa leit plie ïa kane, ngi leit plie ïa katai, ha? Te bad hangne ruh ngi ïathuh ïa phi. Ngi sngewkmen ngi don kumne arngut ngi la ïoh ban ïatrei lang na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka constituency jong phi bad ïa ka state hi baroh kawei. Nga shu kwah ban ong ïa phi khyndiat kum ki nongshong shnong, nga tharai phi i ha kine ki sngi ba ki jaka ïalehkai kiba ngi la tei hapoh ka state ka jong ngi kylleng kylleng. Phi ong hapoh Polo mynta kane ka upgradation, renovation na ka bynta katu ka JN complex ka la ïaid shakhmat kumba 34 klur. Ka indoor stadium kaba 97 klur kan sa mih. Ka Shillong Sports Association kaba la rim bha na pdeng ki association. Mynta ngin sa shna ïa ka madan bad ka jaka shong kaba biang. La pyrshang ngan ïathuh ïa phi, ym dei ba ngan ong ma nga pat. Ma ngi ngi la ïatrei, ngi la pyrshang na ka liang government ban wanrah ïa ka jingkylla, ban wanrah ïa kata ka infrastructure kaba biang na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Ngim lah ban expect ba u khynnah samla jong ngi, u nongïalehkai jong ngi, ba un leit mihkhmat na ka bynta ka jylla lane na ka bynta ka ri India khlem da ai u ïa ki jingdonkam kiba kyrpang. Ngin ong ïa kine ki facilities kiba biang, ki madan ïalehkai, ki indoor stadium kiba biang. Ki expect ban wanrah medal? Ngam tharai. Bad nga tip shai ba kane ka shnong Umlyngka hangne kaba la pynmih shibun ki nongïalehkai kiba tbit, kiba paw, kiba la ïalehkai na ka state, kiba la ïalehkai na ki club kiba heh. Bad mynta ruh ki dang don kiba dang ïalehkai na ki club kiba heh shapoh ka level jong ka I-League lane ka ISL. Ba kynmaw jong i Bah Richard, jong Apollos, jong Arki mynshuwa, ngi la ïalehkai lang.